kubor nagaslem jong unongsan hima. Kijingsha akan tho jong ba donbok Dakar ubade Presiden jong kahito ba utray bahaya kaseng All India Trinamool Congress nakaliang ba donbok uloong ba kaseng hito kaday kaseng bahalang kabadan bet ha kaliang persya ba ladaday kino kiseng san pertheiru kahito kadon ha kanongrim ban syong ha kaliang persya haba keren kilat pathai khubor menta kasngi kakat pratarik ubnai rempang arajar arpulai ha shlong press club uba donbok uloong baka daw baki brave ki kinno baka hito kadai ka seng jong ka TMC kadai namar baka kam ba mut keren ka TMC la keren no de ka seng hito uloong ba lese ka jingkeu jong ka seng hito kala pelong ye ki katto kat ne ki seng san perthei ki bakwa ban khliap no ye ka ka seng ba donbok uloong baki no ki seng san perthei kimla ban the ye ka seng hito bat buat ladang na kaliang jong ka NPP nega UDP bat kiwei ki seng san pertheiru kila persang ban the de ka hito henry ka seng hito kan yang bai haganong rim jong ka kata kali ka topik le ka ba hapamenta ka ba hakmado balai ki brio ki pet ini kum ka TMC kata ka nong yat lenti jong TMC first of all ka hito kali ka pressure group ka political leadership ni don bet hakal yang persat lada day NPP UDP HSPDP PDF TMC VPU ngap barkwe political party henry hito dan hakanong rem ban syang hakal yang persat tabali ki brio ki ingi kum tau TMC namar ba ka kamban keren ka TMC la keren no mangi day halor kata kanong rem ki punwan syang dor but let's say ba ka jengkio jong ka hito ki don ka to kan ni ki political parties ki bakwa ban khliap bangi ni hadu menta ni dang long ki bakho nyim phat la ero ban the jingi wat kala don ku jing persang ngan keren mi ka basha nakaliang ka UDP kala persang ban the nakaliang jong ki NPP kala persang ban the nakaliang jong ki ki political party ta henry don pat ki political party ru ki man phat approach ta henry ngi ngan stand by lada phi bakla phiniatum kho be kum ba keren vice president usai yong ba lada je bawan ka VPP ru long ka badang thamai kan dung ka hito kan pe ka VPP long hakatangi la pensyong dor ni pensyong nong rim ba ka hito hi ka stan ka yang bet kum ka operation lada wan so no uban sinsar hakajela ka jung Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Meghalaya TMC kan wanlam shapi ya Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on pen poi pisa shi hajating kashi banai kata khat hajating kashi snap shaki kinthei haman laki longying kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka apnyo trek urempang Shanya kasap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.